Ïeng. Ïeng. Just one minute. A Trai. A Blei bakhraw ba pynlait ha baroh ar ïa ki kam jong me A Blei. Te la long ka jingaiei. Ma me ko Blei, tang marwei hi, me jong A Blei, me jong ngi, me jong A Blei, me jong ngi. Jingpalat jong me ma A Blei, ai rem ki swai to pynbeit. Ïa bor jong me, ym don palat, ïa ngi ba bor ban hap ban shna. Ma me ko Blei, tang marwei hi, me jong A Blei, me bor jong ngi, me jong A Blei, me bor jong ngi. Ai ba ki sngew ka jingaiei, ki kam ba ka jingaiei, ki nang pynkhraw ïa nam jong u, ha pyrthei bad ha u lyngkhuh. Ma me ko Blei, tang marwei hi, me jong A Blei, me bor jong ngi, me jong A Blei, me bor jong ngi. To ngin rwai ka jingrwai kaba 474. Kham jan A Blei ïa me, kham jan ïa me. Namar jingïaphuh ïa nga bad em. Hangta ngan ri bai te, Tang jan Ba Blei ïa me. Tang jan Ba Blei ïa me. Tang jan ïa me. La kum u nongïaid bri. Jingduh ïa nga ka lam, ka teng ka teng. Ha ka jingphohsniew, ha jan A Blei ïa me. Kham jan A Blei ïa me. Kham jan ïa me. Hangta to ai kan paw na kum jingim. Jingai ruh to ai. Ong ki angel ban khawai te, kham jan A Blei ïa me. Kham jan A Blei ïa me. Kham jan ïa me. Haba nga dang shu peit, nga sei na la ki jingkhuslai. Ngan tei ha ki jingjynjar, kham jan A Blei ïa me. Kham jan A Blei ïa me. Kham jan ïa me. Haba da ïoh ban her sha tu sha ni. O nai ki khlur ruh ki nga klet bad sniew. Hangta ngan ri wai de, kham jan A Blei ïa me. Kham jan A Blei ïa me. Kham jan ïa me. Haba da ïoh ban her sha tu sha ni. Bun nai ki khlur ruh ki nga klet bad sniew. Hangta ngan ri wai de, kham jan A Blei ïa me. Kham jan A Blei ïa me. Kham jan ïa me. To ka por ka la biang, ïoh ngin ïa sdang noh ïa ki jingshakri jong U Blei. ha kane ka janmiet jong ka sngi kaba mynta. Nyngkong eh na ka liang jong ka balang, ngi pdiang sngewbha ïa phi ki para bangeit ba ïeit baroh bad ïa ki lok ki jor kiba sngap ba ïohi ïa kane ka program na ka liang jong ki ïing ki sem jong phi. To ngin duwai ha U Blei ba U Blei un ïalam ïa ka jingshakri baroh kaba ngin sa ïoh ban pyndep lyngba jong kane ka janmiet kaba mynta. Te shuwa ba ngin ïa shaphrang ban pyndep ïa ki bynta jong ka jingshakri, ngin ïa phai sha U Blei ha ka jingduwai. Ngin ïa duwai. A Trai U Blei ba long U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me sa shisien pat ha kane ka janmiet ba me la pynlah ïa ngi ki khun ki jong me ba ngin ïoh ïa ka ban shakri lang ïa ka kyrteng kaba khuid jong me. Hooid, don ki para ha ki ïing ki para bangeit ki jong ngi bad kumjuh ruh ïa ki lok ki jor kiba sngap ïa ka program na ka jong ki ïing ki sem jong ki. Ngi duwai A Blei ba men isynei ban kyrkhu ïa ki bynta baroh kaba ngin sa ïoh ban pyndep. Ai kan long shisha ka jingïalam ka jong me hi. Sngew bad pdiang ïa ki jingduwai, namar U Jisu ngi pan. Amen. Ngin ïa rwai kato ka jingrwai kaba 16. Kaba 16, 21 na kaba rim. Bad hadien jong kane ka jingrwai, ngi la pynbeit ïa iwei na ki dkhot jong ka komiti balang, Mister B Latam, in sngewbha ban ïalam ïa ngi ha kaba pule na ka ktien ka jong U Blei bad kumjuh ruh ha ka jingduwai. U Blei ka bor bad jaka rieh, ha khim bad ha jingshipahi. Haba ngi kyrpad u la jan, ki lum sha duriaw ai kin hap. Kan pra pyrthei bad ka jingdap, ha nga jingtieng mynsiem kam wan. Baroh lai tylli ki dkhot, ka jingrwai kaba 16. U Blei ka bor bad jaka rieh, ha khim bad ha jingshipahi. Haba ngi kyrpad u la jan, ki lum sha duriaw ai kin hap. Kan pra pyrthei bad ka jingdap, ha nga jingtieng mynsiem kam wan. Ha nga jingtieng mynsiem kam wan. Ki duriaw halor ka pyrthei kin jynjar lut da ki jingsnei. Kin ap ki lum kum pynbarim, kaba ba sur ka tuid kyrhai. Shanang ba U Blei khlem dawai, ki khun U Blei junom kin im. Khun U Blei junom kin im. Blei u don bad ki ban da ïa kiba tlot u kyrshan bha. Jingïarap lypa u la khreh, ki jingïarap to ai kin pan. Mynsiem mynsiem ai kin pan, ka bor U Blei sha ki la treh, ka bor U Blei sha ki la treh. Shuwa ba ngin leit lang ha U Blei ka jingduwai, to ngin shah shkor katto katne ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta kaba nyngkong, u nongïathuhlypa Amos u ong ha ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 11. Ha khmih, ki sngi kin wan, ong U Trai U Blei, bad ngan phah ka jingkyrduh ha ka ri, ym ka jingkyrduh kpu lymne ka jingsliang ïa ka um, hynrei ka jong kaba ïohsngew ïa ki ktien Trai. Sephaniah ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 16. Ha kata ka sngi yn ong ha ka Jerusalem, wat sheptieng, ko Sion, wat pynjem ïa la ka kti. U Trai U Blei jong pha u don hapdeng jong pha, uba khrawbor uban pynim. Un lehkmen halor jong pha da ka jingkmen. Un shongthait ha la ka jingïeit. Un lehkmen halor jong pha da ka jingrwai. Ngan lum lang ïa kita kiba leh sngewsih namar kata ka jingïaseng kaba kyntang, kiba na pha keiñ, ha kiba ka jingkit halor jong ka ka long ka jingjah burom. U Isaïah u kren ha ka lynnong kaba 41, ka dkhot kaba 10. To wat sheptieng ma me, namar nga long ryngkat bad me. Wat sngewma, namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, hooid ngan ïarap ïa me. Hooid ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon ka hok jong nga. Ka Salm kaba 32, ka dkhot ba 6, 7. Namar kane, to ai ba uwei uwei baroh uba riewblei un duwai ha me, ha ka ïa ba lah ban shem ïa me. Shisha haba ki um bakhraw ki ïashlei, kin ym ïoh kot sha u. Me long ka jaka rieh jong nga, men ri ïa nga na ka jynjar, men ker sawdong ïa nga da ka jingrwai ka jingpyllait. Ka Salm kaba 37. To pynsngewbha ïa lade ruh ha U Trai, te un ai ha me ki jingkwah ka dohnud jong me. To aiti ïa la ka lynti ha U Trai, to shaniah ruh ha u, te un pynlong ïa ka. Bad ka bynta kaba khatduh ka long na ka kitab kaba 2 Chronicle, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 14. Lada ki briew jong nga ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga kin pynrit ïa lade bad kin duwai, bad kin wad ïa ka khmat jong nga, bad kin phai noh na ka lynti bymman jong ki, kumta te ngan sngew na bneng, bad ngan map ïa ki pop jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. To Blei un kyrkhu ïa kaba la pule na ka ktien ka jong u bad ïa kaba shahshkor, bad ngin ïa pyndem lang ki jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien pat A Trai ha kane ka por jong kane ka janmiet, kaba long ka sngi kaba nyngkong jong une u bnai ba saw. Ngi dap da ka jingsngewnguh ïa me keiñ A Trai, namar ka jingbha sbun ka jong me, bad ka jingïalam ka jong me, ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Bad A Trai, ngi ainguh ïa me namar me long U Blei uba khraw, me long U Blei uba don bor, me long U Blei uba lah ban shna ïa ki jingpang, bad me long ruh U Blei uba lah ban pynkhiah ïa ki jingpang. Ngi ainguh ïa me A Trai namar ba me long u nongsynshar jong kane ka pyrthei, bad ba me long U Blei uba bat ïa ka jingim ka jong ngi ha ki lyngkhuh kti ki jong me. Bad kum ha kane ka por A Trai, ngi ainguh ïa me namar ka jingpynlah ka jong me ïa ngi, ba ngin ïoh A Trai ban don ha kane ka por jong ka jingïasyllok kaba shipor A Trai, ban tei kane ka duwan ka jingïasyllok lyngba kane ka jingseng duwai, ha kaba kum ki para bangeit ruh bad kiwei ruh kiba ïoh lad ban khmih lyngba kine ki kor jong kane ka juk kaba mynta, ngi lah ruh ban ïoh ïa ka jingkyrkhu kaba na me ha kane ka por katba ngi nang ïashim bynta lang ha kane ka duwan ka jingïasyllok. Hooid A Trai, kiei kiei kiba jia ha ka pyrthei lyngba kine ki khyndiat bnai kiba la dep, ki long kiba pynkhynñiuh ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Hynrei ngi ngeit skhem ba kiei kiei baroh kin ym jia khlem ka jingtip ka jong me. Namar me hi A Trai me la kren ba wat iwei i sim bneng ruh in ym hap khlem ka jingtip ka jong me. Me me don la ka jong ka plan, me don la ka jong ka bynta A Trai. Ha kaba kum kane ka jingjia kaba jia ha ka pyrthei baroh kawei, kaba long, ha kaba ki bun ruh A Trai na ki longïing longsem ha kylleng satlak pyrthei, kiba mad ruh ïa ka jingsngewsih, ïa ka jingduh jong kiba ïeit ba thoiñ, kiba mad A Trai ïa ka jingsngewsartak ha ka jingim ka jong ki bad ka jingsngewkut lad bad ka jingduh jingkyrmen keiñ A Trai. Hynrei me me don la ka jong ka plan, me don la ka jong ka bynta A Trai, ban pynkynmaw ïa ngi ba me long U Blei uba khraw, ban pynkynmaw ïa ngi ba me long U Blei uba don la ka jong ka bynta A Trai ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Bad ngi ngeit skhem A Trai ba ka ksang ti Blei ka jong me kan ym ïehnoh ïa kita ki khun ki jong me kiba wad ïa ka khmat jong me, kiba pynrit ïa ka khmat jong me, bad kiba phla ïa ki pop ha khmat jong me. Ngeit skhem A Trai ba me don la ka jong ka bynta ban hikai ïa ngi A Trai lyngba kine ki jingjia, ba ngin nang lah ban wad ïa ka khmat jong me katba ngi dang lah ban shem ïa me. Katba ka por ka dang don, ba ngin ïai pynkynmaw ïa lade ba ka long kaba donkam ba ngin ïaid ïasyndah bad me, ba ngin buh ïa la ka jong ka jingim bad ïa ka jingkyrmen ka jong ngi tang ha me hi. Ko Trai, ka ktien ka jong me ka pynkynmaw ïa ngi ha kiba bun ki bynta ruh ba ngim dei ban sngew sheptieng lane kyiuh, namar me me don ryngkat bad ngi, bad me me don ryngkat, A Trai, bad kita kiba ïeit ïa me. Bad ngeit skhem, A Trai, ba lyngba jong kine kiei kiei baroh, A Trai, ba mynsnei ruh ban thaw, ban pyni ki lad ki lynti, A Trai, ba kum kiba ngeit ha me ngin ïoh ban shaniah ha me, bad ba ngi lah ban lait na kita ki jingshitom kiba bun, A Trai, kiba ap ïa ngi bad kiwei kiwei ruh ki jingsniew. To tap ma me ïa ngi sa shisien pat da ka snam ka jong me keiñ, A Trai, ba kiwei pat ki bor jong ki jingpang ki jingshitom, ki bor jong ki jingdum kin ym lah, A Trai, ban ïaleh ïa kine ki dkhot met ki jong ngi. Ko Trai, ngi da duwai na ka bynta ki longïing longsem kiba duk kiba kyrduh, kiba mad ïa shibun ki jingeh kum ha kine ki por, A Trai. Ki don shibun ki para mynsiem kiba duh ïa ki jingkyrmen, A Trai, bad kiba khuslai ïa ka jingim, kiba khuslai na ka bynta ki jingdonkam ban pynbit pynbiang ïa kine ki jingdawa jong ka met. Hynrei ngi duwai ba men isnei ban kyrkhu bad don ryngkat bad ki ruh kumjuh. Isnei ban ai ha ki ka jingsngewthuh bad ïa ka bor, A Trai, ba ki lah ban shaniah ha me ha kiei kiei baroh. Ngi ngeit skhem ba me long Blei ba pyndap ruh ïa ki jingdonkam ki jong ngi, ba men pyni ruh ïa ki lad ki lynti, A Trai, na ka bynta kum kita ki longïing longsem. Ngi da duwai ruh na ka bynta kito pat ki longïing longsem, A Trai, kiba don hapdeng kiwei ruh ki jingshitom jong ka jingim. Kyrkhu ïa ki ruh kumjuh, A Trai, ba ki lah ban mad ïa kajuh ka ksang ti Blei ka jong me. Hooid, ha kane ka por, A Trai, ngim lah kim da klet ruh ban duwai kyrpang na ka bynta ki doktor, ki nurse bad kiwei kiwei, A Trai, ki nongtrei kiba don ïa ka bynta kaba khraw, A Trai, ha kaban sumar ïa ki lanot ba la ngat ha kine ki jingshitom. Ngi duwai ba men isnei ban ai ha ki ka jingstad, ka jingshemphang da ka bor ka jong me ha kine, A Trai, ba ki lah, A Trai, ban ïohi kita ki lad ki lynti kaba me men ai ha ki, khnang, A Trai, ba ngi lah ban pynjah, lane ba ngi lah ban sumar ïa kine ki jingpang, kine ki por ba mynta, lyngba da ka jingïalam ka jong me hi. Kyrkhu ïa ki nongïalam jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa ki nongïalam jong ka ri India bad ki nongïalam jong ka pyrthei baroh kawei. Men ai ha ki ruh ka jingstad Blei ka jong me, ba kin lah, A Trai, ban synshar ïa ka ri, ban synshar, A Trai, ïa u paid u jong me, ïa u paidlang jong ka ri hi baroh kawei, ki nongshong shnong baroh, A Trai, da ka jingstad Blei ka jong me, ba kan ym don kano kano kawei pat ka jingjia kaba sngewsih, A Trai, haba ngi don hapdeng kane ka pyrthei kaba long kumne. Kyrkhu ïa ngi ruh kum ka balang hi, A Trai, ba ngin nang lah ban nang ïaid shaphrang, ba ngin nang lah, A Trai, na kawei ka por sha kawei pat ban shakri ïa ka kyrteng jong me. Bad ngeit skhem, A Trai, ba men isnei ban plie biang ruh ïa ka lad ka lynti kaba ngin ïoh ban shakri laitluid ïa ka kyrteng ka jong me, ba ngin kiew sha ka ïing ka jong me, ba ngin wad ïa ka khmat jong me, A Trai, ha ki por baroh. Shimti ïa ka por ba dang sah jong kane ka jingshakri ka jong ngi. Naba ïa kine baroh ngi pan ha ka kyrteng Nongpynim jong ngi Jisu Khrist, da kaba map ruh ïa ki ryngkang ki jong ngi baroh kiba ngi pynsngewsih ïa me, naduh mynta shaduh ki bymjukut ruh. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa ka jingpule ka ktien ka jong u bad kumjuh ruh ha ka jingduwai. Ha kane ka por kaba mynta, haba ngi ïoh ban pynlong ïa kane ka jingïaseng kaba kyrpang, kaba kongsan eh ka long ka jingthmu jong ka Balang Presbyterian Pynthorumkhrah hi, ka long ba ngin ïa ïoh ban ïa shim bynta lang ha ka jingduwai. Bad shuwa ba ngin ïoh ban ïa shim bynta lang ha ka jingduwai, tang katto katne nga shu kwah ban pynkynmaw na ka ktien kaba khuid ka jong U Blei, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ka ri bad ka bor jong ngi, ka jingïarap ba hajan eh ha ka jynjar. U Blei u long ka jaka rieh bad ka bor jong ngi, ka jingïarap ba hajan eh ha ka jynjar. Ki para bangeit ba ïeit bad ki lok baroh kiba lah ban ïohi lyngba kane ka program ha kane ka janmiet, nga kwah ban pynkynmaw hangne ba ngi im bad ngi don mynta ha kine ki sngi ha kiba ka jingmut bad ka jingpyrkhat ki jong ngi ki her sha kine ki jingjia kiba la jia ha ka jingim jong ngi, kiba la jia ha kine ki sngi, ha kaba ka pyrthei baroh kawei ka don hapdeng jong ka jingsheptieng bad kumno ka don hapdeng jong ka jingkulmar jingmut kaba khraw. Ha kaba une u khñiang jingpang ïa uba baroh ngi ïa tip u COVID-19 u la saphriang ha ka pyrthei baroh kawei. Bad ngin ym lah satia ban tip kaei kaban sa jia ha ka lashai bad ha ka lashisngi jong ka jingim jong ngi. Haba ngi pyrkhat shaphang une u khñiang jingpang uba la bur stet haduh katta katta ha kane ka pyrthei, ngi sngew kumba ngi la don ha ka kut lad, shaei ngin phet bad kumno ngin leh. Ngi sngew kumba ngi la ïoh ban dih ïa ki um bakthang jong ka mara. Lada ngi pule na ka ktien ka jong U Blei, kitab Exodus ka lynnong kaba 14, ngin ïohi ba ngin shem hangto ïa ka jingïaid lynti jong ki khun Israel na ri Egypt sha ri Kanaan. Hadien ba u Pharaoh u la pyllait ïa ki na ka jinglong mraw, ki khun Israel ki la ïa mih na ka ri Egypt hapoh ka jingïalam ka jong u Moses. Bad la dei ban ïaid lynti bun bun snem. Bad ha kata ka jingïaid lynti jong ki kumta, ki la poi ha Pi-hahiroth, hapdeng ka Migdol bad ka duriaw marpyrshah ka Baal-sephon. Ki khun Israel, haba ki la poi ha kata ka jaka, ki la ïohi ïa ka jingma kaba khraw, ki sngew kumba ki la poi ha ka kut lad, kumno yn leh. Lad kyrteng shadien, ki ïohi ïa ki shipai ki jong u Pharaoh kiba wan ban hiar thma ïa ki. Lada kin leit shakhmat, ka don ka duriaw kaba saw kaba khang lynti ïa ki. Ki la poi ha ka kut lad. Pynban ha kaba kum kata ka por, U Blei um shym la ïehnoh ïa ki. U Moses kum u nongïalam u la duwai ha U Blei. Bad ka jingduwai jong u Moses ka la kiew soit ha khmat jong U Blei. Bad U Blei u la jubab ïa ka jingduwai jong u Moses da kaba u la ong ha u Moses, rah ïa u diengduh jong me, bad to kner ïa la ka kti halor ka duriaw, bad to pynïakhlad ruh ïa ka. Bad haba u Moses u la leh kumba U Blei u la hukum ïa u, la pynïakhlad ïa ka duriaw ba saw, bad ki khun Israel ki la ïaid ryngkew halor jong ka duriaw. Nangta shuh shuh, haba ki la lait na ka duriaw ba saw, ki la ban ïaid lynti haduh lai sngi lai miet na ka ri khlaw. Bad ynda haba ki la poi ha Mara, ki sngewthuh ha ka jingïaid lynti ka long kaba thait, ki sliang ki thngan. Ynda haba la poi ha Mara, ki la pyrshang ban dih ïa ki um jong ka Mara. Hynrei kim shym nud ban dih, namar ba ki um jong ka Mara ki long kiba kthang. Hangne ruh, haba ki khun Israel ki la shem ïa ka jingeh, ki la poi ha ka kut lad, kumno yn leh. Moses kum u nongïalam jong ki u la phai khmat sha U Blei. Bad u duwai, bad U Blei sa shisien pat u la jubab ïa ka jingduwai jong u. Bad U Blei u la pyni ha u Moses ïa u dieng, ïa uba la bret halor jong kita ki um. Ki um jong ka Mara ki la long kiba bang bad kiba shngiam. Mynta ngi la rwai ïa kato ka jingrwai kaba ong, U Blei ka bor bad jaka rieh ha khim bad ha jingshipahi. Haba ngi kyrpad u la jan, ki lum sha duriaw ai kin hap, kan pra pyrthei bad ka jingdap, ha ka jingtieng mynsiem kam wan. Para bangeit ba ïeit bad ki lok baroh, U Blei uba ngi ngeit u long da shisha ka jaka rieh bad ka bor jong ngi. U Blei uba ngi ngeit u long u nongïarap haba ngi mad ba ngi ïakynduh ïa ka jingjynjar jong ka jingim. Tang kawei kaba donkam eh kaba ngi dei ban leh, bad kata ka long ba ngi dei ban phai khmat sha U Blei lyngba ki jingduwai. Kum kiba ngeit, haba ngi ïakynduh ïa kiba kum kine ki jingjia ha kine ki sngi kiba mynta, ngim dei ban khuslai, ngim dei ban sngewsih, ngim dei ban sheptieng. Namar U Blei uba ngi ngeit u long ka jaka rieh bad ka bor jong ngi. U Blei uba ngi ngeit u long u nongïarap haba ngi mad ba ngi ïakynduh ïa ka jingjynjar, ïa ka jingkhuslai jong ka jingim. Tang kawei kaba ngi donkam eh, nga kwah ban ban biang, ka long ba kum kiba ngeit, kum ki khun kiba U Blei u la siewspah ïa ngi, ngin phai khmat sha u ha ki jingduwai. U Paul ha ka shithi sha ki Philippi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 6 bad kaba 7 ka ong, wat khuslai ïa kaei kaei ruh, hynrei ha kaei kaei baroh da ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh, to phin pyntip ïa ki jingpan jong phi sha U Blei. Te kata ka jingsuk ka jong U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang baroh kan ri jai jai keiñ ïa ki dohnud jong phi bad ïa ki jingmut jong phi ha U Khrist Jisu. U nongrwai shem mynsiem ha ka jingrwai kaba 256, ka dkhot kaba 2 u ong, ngi ju shem bun ki jingjynjar, ki jingtynjuh bad khuslai. Mynta nga shym lad ban ïoh lait, sha U Blei nga leit duwai. Ei ngin shem u lok ban shaniah, ba sngewlem ïa ngi khlem wai. Jisu Trai u ithuh ïa nga, bad sha u ngan leit duwai. Nga khot ha kane ka janmiet kaba mynta ïa baroh kiba sngap ïa kane ka program ha kane ka janmiet. Ngi im kumba la ong shakhmat, ngi don mynta ha kine ki sngi, ha kaba kine ki jingjia kiba la wan jia ym tang ïa ka ri India kaba ïeit jong ngi, hynrei ha ka pyrthei satlak. Kum ki briew ngin ym lah ban leh pyrshah ïa kine, hooid ngi pyrshang, ngi ainguh ïa U Blei ba kum ki briew, ba U Blei u ai ha ngi ki briew ïa ka jingstad ba ngi lah ban sumar. Hooid, hapdeng jong kita kiei kiei kiba ngi lah ban leh, lada U Blei un kyrshan bor ïa ngi, lada U Blei un kyrkhu ïa ngi, ngin lah kein ban ïaleh pyrshah ïa kane ka jingpang kaba la wan lynshop ha ka jingim ka jong ngi. Kumta ha kane ka janmiet nga khot lang ïa ngi baroh, ïa ngin ïaleit sha ka jaka kyntang ka jong U Blei. Ngin phai ïa la jong ki khmat jong ngi sha U Blei ha ka jingduwai, ba U Blei un ri, un sumar bad un pyllait ïa ngi na kine ki jingjia kiba ngi ïakynduh. Ngin duwai ruh ïa lade shimet shimet ba U Blei un pynskhem ïa ka jingngeit kaba ngi don ha u. Ngin ym phet lawei shane shatai, ngin ym phet rumar tied shane shatan. Ngi don U Blei uba kat U Blei, ngi don U Blei uba khyndew sha tbian. Ai ba ngin lah ban phet sha u, namar ba u long ka jaka rieh bad ka bor jong ngi. U long u nongïarap haba ngi mad ba ngi ïakynduh ïa ki jingjia bad ïa ka jingjynjar ha ka jingim ka jong ngi. Ngin duwai ruh na ka bynta ka balang, ki ïing Khristan, ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei hi baroh kawei, ba U Blei da shisha, uba long ka jaka rieh bad ka bor, uba long u nongïarap ha ka jingjynjar, un pyllait ïa ngi na kine kiei kiei baroh. U nongrwai Salm ha ka jingrwai ba 62 u ong kumne: Ka mynsiem jong nga ka ap kyrmen tang ha U Blei. Na u ka wan ka jingpynim jong nga. Tang ma u uba long u mawsiang jong nga bad ka jingpynim jong nga. U long ka kut ba jrong jong nga, un ym pynkhih eh ïa nga. Ko mynsiem jong nga, to ap kyrmen tang ha U Blei. Naba ka jingkhmih lynti jong nga ka long na u. Tang ma u uba long u mawsiang jong nga bad ka jingpynim jong nga. U long ka kut ba jrong jong nga, un ym pynkhih ïa nga. To shaniah ha u ha ki por baroh, phi ki paidbah. To theh noh ïa la ka dohnud ha khmat jong u. U Blei u long ka jaka rieh jong ngi. Ngin kynmaw ruh ban buh kti ha khmat U Blei ha ka jingduwai na ka bynta ki para bangeit ki jong ngi, hooid ki khun samla ki jong ngi, kiba don sha kiwei pat ki jylla jong ka ri India ki jong ngi, kiba don hapdeng jong ka jingpule ki jong ki, ba don hapdeng jong ki ruh kiba don hapdeng ki kam ki jingtrei ki jong ki. Ngin kynmaw lem ruh ïa ki ba hangno hangno ha kaba ki don, U Blei un don ryngkat lem bad ki, un pyllait ïa ki na ka jingma, na ka jingmynsaw bad na ka jingeh kiba bun jait jong kane ka jingim. Te to U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa kane ka jingïasyllok kaba tang khyndiat eh ha kane ka por kaba mynta. Ka long ka bor, ka jingai mynsiem na ka bynta jong phi, na ka bynta jong ngi, na ka bynta jong phi lang baroh, ba wat lada ngi im ha kaba kum kine ki sngi kaba ngi hap ban mad ïa ka jingeh bad ïa ka jingjynjar, ka jingïaleh jong ka jingim. Hynrei kum ki khun ki jong U Blei, ngin phai khmat sha u ha ka jingduwai, namar ngi tip skhem ba U Blei uba ngi ngeit u long ka jaka rieh bad ka bor jong ngi, u long u nongïarap haba ngi mad bad ngi ïakynduh ïa ka jingjynjar jong ka jingim. Te to U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingïasyllok ha kane ka janmiet na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ngin ïa ïoh ban ïashim bynta lang ha ka jingduwai bad la pynbeit ïa i Mister N P Lyngdoh, ba long iwei na ki dkhot ka komiti balang, in sngewbha ban ïalam lang ïa ngi ha ka jingduwai kumto kumba pynsngew mynta ki man. Bad shuwa ba ngin ïaid ban ïashim bynta lang ha ka jingduwai, to ngin ïa rwai biang ka jingrwai kaba tang shi dkhot, ka jingrwai kaba 138. Ban wad ïa ka ktien jong me, A Trai, ïarap ïa nga. Haba da shem ïa u Jisu, u nongpynim babha, u long U Blei ba don bor ban shna ïa ki jingpang. La khraw ka pop ka jong nga ban pynduh khoit u nang. Ka jingrwai kaba 138. Ban wad ïa ka ktien jong me, A Trai, ïarap ïa nga. Haba da shem ïa u Jisu, u nongpynim babha, u long U Blei ba don bor ban shna ïa ki jingpang. Ka pop, ka pop ka jong nga ban pynduh khoit u nang. Ka jingduwai ka long shabi ba ngi lah ban leit ha khmat jong U Blei. Paralok ba ïeit kiba peit ïa kane ka program, to ha kane ka por ïa pyndem lang ha ka jingduwai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khraw kaba don bor ka jong me, A U Blei. Uba la thaw ïa ka bneng bad ïa kane ka khyndew. Bad uba la thaw ïa ngi ki khun ki jong me, bad uba la buh ïa ngi ha kane ka sla jong kane ka khyndew. Blei ba ïeit bad ba isynei, ngi la long ki khun ki jong me. Hooid, A Trai, ngi shakri ïa me, ngi pyndonburom ïa me, namar ba ngi tip ba me long U Blei u jong ngi. Hooid, A Trai, ngi im ha kane ka pyrthei ïa kaba me, A Trai, me la thaw, me la pynlong ïa ka, me la kyrkhu ïa ka. Hooid, A Trai, ngi la roi, ngi la san parum pare ha kane ka sla jong kane ka khyndew. Ka dei ka jingai ei ka jong me. Me ïeit eh, A Trai, ïa la ki jong ki jingthaw kiba kordor ki jong me. Ïa kiba me, A Trai, me la buh ha kane ka sla jong kane ka khyndew. Mem shym la kwah, A Trai, ba kawei ka mynsiem kan jot lehnohei. Bad ngi tip skhem, A Trai, ba la katba ka ktien ka jong me, ba men, me, A Trai, me tip kham bha ïa ngi ki khun ki jong me bad ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ba iwei i sim ïing in ym hap khlem ka jingtip ka jong me, A Blei. Namar kata, Trai, ngi im ha kine ki sngi kiba ka pyrthei, A Trai, ka khynñiuh, ka tieng, ki khuslai, A Trai, namar kine ki dak ki shin ïa kiba, A Trai, kane ki bor jong kane ka pyrthei, ki bor bymman, A Trai, ki wan ban tur ban ïaleh pyrshah, A Trai, ïa kane ka jingim jong ngi, kane ka sla jong kane ka khyndew. A Blei ba ïeit bad ba isynei eh, une u jingpang, A Trai, uba la nang tur pyrshah ïa ki mynsiem kiba kordor ki jong me ha satlak jong kane ka pyrthei. Hooid, A Trai, uba la shim noh wat ïa ki mynsiem kiba kordor kiba me, A Trai, me la buh, A Trai, ha kane ka sla jong kane ka khyndew. Kane, A Trai, ngi la ïa, ngi la sngewsih, ngi ïam pait dohnud, A Trai, ban duh noh ïa ki mynsiem kiba kordor. Blei ba ïeit bad ba isynei, nga ngeit skhem ba kane kam shym long khlem ka jingtip ka jong me. Me la buh beit, A Trai, ïa kane ka sla jong kane ka khyndew. Ki long ki jingbuh beit ki jong me, A Trai, ba kine kiei kiei baroh, A Trai, kin jia. Blei ba ïeit, ki long ki sngi kiba khatduh, ki sngi kiba khatduh kin jia, ki por kiba shitom. Kine ki long ki sngi kiba khatduh, ha kaba ka jingshitom ka wan, A Trai, ban tur thma ïa ki ïing ki sem ki jong ngi. A Blei ba ïeit, ngi duwai ba kine ki sngi kiba khatduh kin long ki sngi kiba ngin kyrduh, A Trai, ïa kane ka jingbam, kane ka, hynrei kan long ka jingkyrduh ïa ngi ïa ka ktien ka jong me. A Blei ba ïeit, ngi don na kane ka jaka, A Trai, ïa ka ban wan ban paw ban kyrpad ha khmat jong me, ban ïathuh, A Trai, ha khmat jong me. Namar ym don da uwei pat, A Trai, uba lah ban shahshkor bad uba lah ban ai ka jubab ïa ngi. Ki bor jong kane ka pyrthei, kine ki sngi, ki thaw ki lad ki lynti ban ïada, A Trai, na ka jingpur stet jong une coronavirus ha kane ka sla jong ka khyndew. Blei ba ïeit, ngi sngewthuh ba ym lah ban leh ei ei. Ka bor ka don ha ka kti ka jong me, ka jingpynkhiah ka don ha ka kti ka jong me, bad ha ka snam ka jong me, A Trai, kumba me la shah halor ka diengphna halor u lum Kalbari, kan sait noh ïa kine ki jingpang kiba wan ban ber, kiba wan ban pynbit, A Trai, ïa ki khun ki jong me. Blei ba ïeit, ngi don na kine ki sngi kiba eh, haba ki bor synshar jong ka ri ka pyrthei ki la kham pyrkhing, A Trai, na ka bynta ka ïaid ka ïeng ka jong ngi, na ka bynta ka trei ka kta ka jong ngi. Kynrad ba ïeit, me ïohi ma me, A Trai, ïa la ki jong ki jingthaw kiba kordor ki jong me. Haba ngi don na kine ki sngi kiba ngi im ha ka jingkordit sat, A Trai, me ïohi, A Trai, ïa ki khun ki jong me kiba duk kiba kyrduh, ki bym don kaba, A Trai, ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Blei ba ïeit, to isynei ko Kynrad ïa ka ban heh kyrhai, ïa ki jingkyrkhu bad ïa ki jingtngen, A Trai, ïa ka dohnud bad ïa ka mynsiem ka jong ki, ïa ki longïing ki longsem ki jong ki, A Trai, ba kin sngewthuh ban phai sha me, ba kin sngewthuh ban aiti ïa lade sha me, ba kin wad ruh, A Trai, ïa ka khmat ka jong me. A Blei ba ïeit bad ba isynei, ngin ong aïu ha khmat jong me? Namar me, A Trai, me don ryngkat bad ngi. Me ong ïa ngi, wat sheptieng, nga don ryngkat lem bad phi. Kine ki long te ki dak ki shin kiba me, A Trai, me kwah ïa ngi ba ngin nang wan kham hajan bad kham ha syndah eh sha me. Blei ba ïeit bad ba isynei, nga duwai kyrpang, A Trai, na ka bynta ki khun ki jong me kiba don sha kiwei pat ki bynta jong ki ri jong kane ka pyrthei. A Trai, ngim lah ban tip, ngim lah ban ïohi haduh katno, A Trai, ba ki dei ban mad ïa ki jingkhuslai, ki jingjynjar haba ki don sha kiwei pat ki bynta. Ki khun ki kti ki jong ngi, A Trai ba ïeit, to isynei ban kner ïa ka sangti Blei ka jong me. To isynei ban bat skhem, A Trai, ïa ki, ba kin ym liat, A Trai, ha ki jingpynshoi jong kane ka pyrthei, hynrei ba kin peit beit ïa la ki jong ki khmat sha me, U Blei uba don ka bor, uba lah, A Trai, ban ai ka jingsuk ka jingtngen ïa la ki jong ki jingthaw kiba kordor ki jong me. A Blei ba ïeit, to isynei ko Kynrad, wat shah, Kynrad ba ïeit, ba kane ka jingpang kan wan ban pynshop, A Trai, ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi tip, A Trai, ba me long ma me u jingkhang jong kine ki jingshitom baroh, ba kin ym ïoh, A Trai, ban rung hapoh ka ri bad ka jaitbynriew ïa kaba me, A Trai, me la kyrkhu kyrpang, A Trai, ïa ngi. A Blei ba ïeit, to isynei ban ïalam ïa ki khun ki jong me. Shah, A Trai, ba ki khun ki jong me kin ïoh lait na kine kiei kiei baroh, kin mad ïa ki jingkyrkhu kiba me, A Trai, me kular ban theh ïa ki jingkyrkhu ha la ki jong ki jingthaw kiba kordor ki jong me. Kynrad ba ïeit bad ba isynei, ngi tip ba ym don da kawei pat ka lad. Ha ka kti jong me, A Blei, ka don ka dawai jingpynkhiah ïa kito kiba la mad ïa ka jingpang ka jingshitom na une u khñiang jingpang, A Blei ba ïeit. Oh, ïa Trai, ki riewstad jong kane ka pyrthei, ki doktor, ki hospital, ïa kiba la pynkhreh kyrpang, A Trai, ïa kiba me, A Trai, me la ai ka jingstad ïa ki. Ki la pyrshang, A Trai, hynrei ka jingpynkhiah ka don ha ka kti jong me. Blei ba ïeit, to plie ïa ki dohnud ki jong ngi ba ngin ïohi, A Trai, ïa me. Blei ba ïeit, to isynei, Kynrad, ïa ka ban ryngkat bad ki khun ki jong me, A Trai, ba ngin ïoh mad ïa ki jingkyrkhu ki jingtngen. Wat la ngi dei ban ïaid lynti ïa kine ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingkhuslai ha kine ki sngi ki por kiba mynta. Shim, A Trai, ïa kane ka por, to kyrkhu eh ïa ngi, da map bad klet ruh ïa ki jinglah leh lait ki jong ngi. Ha ka kyrteng U Jisu ngi nguh, ngi dem, ngi pan kine baroh. Amen. Tang leh poi sha ka bynta kaba kut jong ka jingshakri jong ngi ïa U Blei ha kane ka janmiet. U Blei un kyrkhu ïa ki bynta baroh ïa kiba ngi la ïoh ban pyndem. U Blei un kyrkhu ruh na ka bynta jong phi ba don ha ki ïing ki sem ki jong phi kiba ïohi ïa kane ka program ha kane ka janmiet. Ngin sa ïashem pat bad phi la sngi U Trai kan wan, 5 tarik bnai April 2020, ha ka por 1 baje 25 sngi. Te ngin ïa pynwai noh ïa ka jingshakri jong ngi ïa U Blei ha kane ka janmiet da ka jingrwai kaba 256, 263 na kaba rim. Jisu long u lok ba kordor, sha U Jisu nga ïai phai, nga la suk ban ïoh lam baroh sha U Blei ha jingduwai. Jingsuk katno ngi ju duh noh, Katno ngi shu sah khuslai, namar ba ngim treh ban wallam lut sha U Blei ha jingduwai. Ngi ju shem bun ki jingjynjar, ki jingtynjuh bad khuslai. Mynta nga shim lad ban ïoh lait, sha U Blei nga leit duwai. Ei ngin shem u lok ban shaniah, ba sngewlem ïa ngi khlem wai. Jisu Trai u ithuh ïa nga, bad sha u ngan leit duwai. Ka jingrwai kaba 256. Jisu long u lok ba kordor. Sha u Jisu nga ïai phai. Nga la suk ban ïoh lam baroh. Sha U Blei mar jingduwai. Jingsuk katno ngi ju duhnong, katno ngi shu sah khuslai. Namar ba ngim treh ban wallam sha U Blei ha jingduwai. Ngi ju shem bun ki jingtynjuh, ki jingtynjuh bad khuslai. Mynta nga shim lad ban ïoh lait. Sha U Blei nga leit duwai. Ei ngin shem u lok ban shaniah, ba sngewlem ïa ngi khlem wai. Jisu Trai u ithuh ïa nga. Sha u ngan leit duwai. Nga la tlot bad khia ka jingim. Bun sien ïa ka bok na pran. Tang U Jisu lok ba kordor. Pynlut ha jingduwai. Ki lok jong me ki kylla ïa U Blei da duwai. Ha khlem dawa. Bad to ai ruh ba ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit kaba phylla, ka bymjukut ka jong U Blei U Kpa kaba la bymjukut, lem bad ka jingïasyllok kaba thiang, kaba pynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ai ba kine kin shong kin sah ryngkat lem bad ngi, ryngkat lem ruh bad kita baroh kiba shakri ïa me, naduh mynta shaduh ki bymjukut ruh. Amen.